haba ïakren shaphang kata ka ktien Khasi ban rung hapoh ka cabinet kaba phra. Kat ka jingpeit jong ngi na ka liang ka Congress te nga i ka long beit kumta kein bah. Namar ba ka dei kaei kaei kaba ym ïahap shuh ban ïakren tang shaphang ka politics, ka jingrung jong ka ktien Khasi ha ka cabinet kaba phra ka dei na bynta ka kam jong ka jaitbynriew. Ka ïakren shaphang ka ILP ruh ka la dei ka kam na bynta u jaitbynriew. To ban rung ïa ka ktien Khasi hapoh ka cabinet kaba phra kaba nga sngewtieng eh nga ka long ba phi ka ktien bad ka kam ka dei ban ïaid lang kumjuh. Phi kaba nga sngewtieng nga ngam tip haduh katno ka dei ne ka lait mo. I don iwei i kong ba kyrteng i kong Fenella Nonglait. I dei lawyer. Ha kawei ka sien nga ïoh pule hapoh ka news ba i ong ba ka ktien Khasi ka la dei kawei na kita ki 16 tylli ki language kiba la dei ban rung. Hynrei ka dei ka NPP hi kaba khang lynti. Te nga sngewthuh ym dei ba nga mut ban kren kumno kumno ïa i Doctor DRL Nonglait ruh i biang. Hynrei i represent ïa ka party pat kaba lehse ha kine ki khyndiat snem mynshuwa ki khang lynti hi ma ki ban rung ka ktien Khasi namar ba ki kwah ban rung lang ka Khasi bad ka Garo, kim lah ban shah ban rung tang ka ktien Khasi khyndiat. Te katu ka jingong jong i ka dei ne ka lait ngam tip. Hynrei ka la mih pyrthei. Hynrei haba ka la mih pyrthei ngi ngeit beit ba lehse ka don kaei kaei shiliang kein. Namar kan ym don ka tdem lada ym don ka ding.